Por kelabiang penginyo ban sakri utrai agani ka no phai sngi jong gani ka sngi ka bakrao kentang ka jong pediang sngo bhaya phi baro kit khot jong ka balang angkat ba ki wi pat ki bom dei naga balang ka jongi ka bedi ne ki wi pat ki balang pediang sngo bhaya phi ka kerteng ka badon botam trai ba nong penim ba i jong you Jesus Christ tingin teng ya ka jing sakri ka jongi agani ka por ini ruai ka jing ruai ka basan spa ring po kendai naga watmai ba lai pulai naga barem you blay long ka buram ki kam bulale lukun ulapa bayangi uite wai laga jingem ya guna ban siu ka kerdap neng pun pli bakin rong ki priu barok lai teli git khat bat ka koros ka jirwai ka basan spa andriu phokandai You play long kapuram ke kamu lale ukun ulapapaya iu ite uai lagajeng kaguna banse in rung kipeu toya ro ya utrai snapper te pa ukren toya ro ya utrai iki ben real shot ben Jesu upon syau pa ai burom ya ubu lale kampela das nam leila pendom jing sils Janai jeng in hagi bangen gular banai om pom ubakrau tam lawan nagets kem Jing ma ba jing sung u ji su un shem to ya ro ya utrai stapper te ba ukren to ya ro ya Piki ben real shot men Tuhan tau Jesu upon syau pa ai burom ya ubu lale Ikam kibakrau
Lale aperte da uru adonun jinkmen kayai stay and ray kan salong jingpel lakam palan ondaya ujisu in yo markman toyaro ya utrai skaperte ba ukren toyaro ya utrai iki ben real shatman Tuhan Tahu Yesu Ukun sya'u ba Ai buram ya'ubu Lalekam kelah Di jiwa mangan pendam agi jing duai ngan tuli katu kat ni ki benta nakan ni ka tin ka jong play ka pangilaban siam na ka kitab sam kalenong ka kitab sam ka bakat pra kat khot ka balai bat na ka siti ka banongkong Petrus kalenong ka banongkong kat khot ka ban riu ban nhau bat ka baar na ka ju ka siti kat khot ka ba sipau ngan khot karpat yang terai ubalong wadayro kumta on pen im yanga naginong sun jonga Agaba pilas nyok men Yamanta kendiat por ladang kelam la piban pensngau si ya piru kenang hagi babun jat kijing tenju kenang bagata gaba perang ya ga jinge jongpi gaba kam kordor ya ga siar gaban jatno la perang ru ya ga dagading on ya siam ya ga aga jing ya ro bat ka buram Gajing long buram, gajing penpau, muji sukres. Iba menu menron ru kimlong upai lang, anrei menta ilong ken upai lang play. Ya kiba sem la isnei, anrei menta la isnei yagi. Tui ubleun kerku ya ka pensngau bat syak skor ya ka tin ka jong ungin pendam agi jing duai trai ublei baduk ba jongi ubat neng
Uba krau ka jing I uba kenrai ki jing isnei. Iwan ban dem ban aingu hakani ka no paisni. Jongani ka sngi ka ba krau ba ka ba kentang ka joma. Ya ka ba mela ya lam ya la bu jong upai lang. Hakani ka por bangin mi na lagi jong ki ying ki sam. Ban rung sakani ka ying ka ba ku ka ba kentang ka joma. Ban ngap ban syach kor ya ka ka ba me don ban kren hakani ka no paisni. Ngidap tang de ka jis ngangu yemi a uplay. Ya ka ba melaton rengkat lem bat ni. Leng bagi sni paro sitayo. Ibang layo ban yat leng ba jongka. Wada kepeng kiba bon kijinya siam bat kijinya kendu kijongi hagane ka jingem hagane ka patai ndrai ka kti baton bor ka joma ka kersian bat ka yalam ya ka jingem ka jongi ya ka bangila ban long komni ka bangilang manta ka jingero ka long ya ka me uplay uba em ba uba sisa ublei ubom juklat baru bom ju ino ya lagi jong ki priu ki bawat chami takatono bat kemen sim baru giduai ba mimen ken mau kerpang lem yagi kit khot jong ka balang bat ki long ying ki long sem ki jongi baru hoi don na pedeng jongi ki bangi mat ya ki babon ki jing bat ki jing sem jong ka jing em Trai mit dem kamha yaki ke paro. Naba melong uplay ubadon bor paro. Ublay ubadap yakap neng bad yakap kendau. Ublay ubayo iru yakap ritam jong kajingem kajongi. Yakap ngimla banbu ri ru nakmat jonge. Trai ngiduai haganigapor. Ya ka ba mi men don rengkat lem bat ki long ying ki long sem ki jongi wala pedeng ki jing ya sem ki ba punja jong ka jing em bangin yo amat ya ka jing suk ka jonga ka ba mi me don ban the ha ka jing em ka jongi iwe pat ha ki ying ki sem ki jongi nom ki khon ki ba mi mla sius pa yangi deng ba da ka nam ka ba kodor Kajong try ba unang panim ujongi Jesus Christ. Try ba eat ba isnay. Iduay ba mimen don ringkat lembat kani kapor. Hon kenran ba ba. Ya ka ba mimen nam ino yangi kum it hot jo ka ba lang hi para pa we. Bat baro ke ba yo ban wan hagani ka ying ka ba ku ka jonga. Try to pen kentang ya kita nut ki jongi dau men sim ba ku jome ba ki ke bangingin yos nyau kin long ka bor ka ban ka sam ya ban ya lam ya ka jing im ka jongi bom ki khun ki jome ki duai ban ngi ai kerpat ya me ba me men kan mau lam ya ki si ki snem ki jongi hoj kat ba me au play me dang ipen ya ban penian yangi asla jong kani ke pindau yarap yangi bangila banyai petang sami ubalong kajing yarap ka bahajan hakipor baro bangila banyai bet manlagas ni hagajingem kajungi daga pendon puram yami lenter kajingem kajungi trai iduai batnyai tiru ya kani ka por manadu ka basdang ka jongka hagajing alam Kajong na ki benta paro ka bangin layo pat ya ka bangin sayo ban pendam inlang iban lang ka buram na ka benta ka kerteng ka baku ka jome tus nyau sen yang i ha ka ni ka por tus nyau yang i ki jing dua ya ki jing kat pat ki ret ki jongi ki nampam wat theo pen rat ba bha si bun ki jing duna ki jing baklak no misam Hanga jing him ka jongi ka ba mana ka si
Ningok ngidamban ngiduai ru yakini ki paro. Ngipan yakini agak gerteng ka tiang ka krau ka dan botam gerteng ka bom jus aja. Kajong try nang panim jong Jesus Christ Nasren. Ubulong ujo nen menta. At siya duki ata ke bom ji ko. Menta ngini osngaw yakijing penbena. Kijing penbena. Ka jasang kan thai kan long tang shuai kan jasang. Pat inong kren inong ikong sinora sotun. Haga jasang Hindi service happen from kra. A shibet akapor sawuje. Kadai ka sacrament. Pat inong kren inong irabran NB Shitri. Inong kren haga jasang jong ka Senior Christian Endeavor Society la shibet akapor sawshiteng. In long I Mrs. Pidawan Rihun Pede. I nongkren ha English service ha Kandaila la shibet akapor saushiteng in long I teman basan AS Majau. Ki jeseng dong hakapor rusteng hakadong lom siap mi ni ka jeseng long yung Mrs. Elfrida Bla. But inongkren in long I master dealing do. Haga jeseng dong pedeng. Ka jeseng long yung master PNCM. But inongkren in long I Miss Mandalin ding do. Haga jeseng dong sepni. Ka jeseng long yung I Mrs. Wanda Kahi Sushang. But inongkren in long master Krau Pongro. Na dula syai ka sni ka Senior Christian Endeavor Society kan rakhe ya ka Youth Week but Youth Sunday jong nusnam wa menta ka program lengkot kalong kumni la syai ka sni ka jeseng long hakapor nriu baje I nong tem in long I miss Yaiman Baha Jirwa, Inoyalam Jingwa, Inong Master Nangsan Borlang Siim. Kadeke Jeseng Ban, Lia Yaga Team, Ujisu Kanongrim Jong Kajing Im. Pala, Nchong Nong Rim Naka, Shiti Kamaning Kong Shekinong Koren, Kalanong Kamalai Katway. Inong Yalam Inong I, Master K. Pongrob, President. Wan pulis dang naka Old Testament, Master ya Rab Borlang Rani, naka New Testament, imes lahun shisha karkongor. I nong duai inong I Miss Bethania Jerwa, but nong keren lasai kasni teman besan LA Dakar. On yo ru ban lum yikijing aingo, hakapor balum yikijing aingo. Kandan ka special number naka Senior Christian Endeavor Society lum siang. Haka artarik ka sni Tuesday kandan ka tang sikentien ka program kepada tang sikentien bad I banyalam ilong I Dr. Mrs. Embla. Haka Laitering, kaca sengkan long hi hakapor, driu buje, hagani ka sni kadeka, program Bible activities, ban I, ban penyai ilo master, dotei baha karpuri. Haga sautarik ka sni palai, kaca sengkan long hi haka por driu buje, bat kadeka, jaseng yalam. But inong yalap ketika seni inong master DH walang. Haka santarik
kabadai ka sngi tho ding ka ja sengan long hi ha ka por riu buje kan dan ka workshop kabadai ka workshop on Christian apologetic but resource person in long Dr. Balaji Nongrum Hakahan riu tarik kabadai ka si sajjan ka singing festival compare akapi master FB Maulong tiang tei akati ka sing kindan ki special item kindan riu tali lagi intermediate department yang mani intermediate department langkarding ka senior department yang mani ka senior department langkarding nang tade samla rangba yang mani bat kumjuru ki samla rangba jongka langkarding hakan nyu tarik kabadi ka sniu trai ka jeseng ka ba men step kan long hakapor chipho buji inongkren hakan jeseng ilong imes dap hun lengdo te ka jeseng ka ba arsian hakate ka sniu trai ka jeseng kan long hakapor chibeji pat inongkren ilong di Reverend SS Majau ka jeseng ka ba khaddu hakate ka sniu trai kan dai hakapor san baji but kandan ka jingkren ya ka subject u jisu unong penlong but unong penjanai ya ka jingai jongi bala pensyong long rem na ka siti shaki hebrew kalanong ka khat ar ka khot ka ba ar but inong kren ya ka ni ka subject ilong i teman basan PR dan klem kata kalau ka program lengkot di ABD berkanini nakaliang juga Senior Christian Endeavor Society ni ya werlang fi paro ki parabangan fin semua bhavanya no ketilang hakini ka jing syakri jongki khon samla ti inong yetu khana pa hakatai ka wika sniu trai kata ka khat sau tarik jong u September haka jeseng ka ba shibiji ilong master walambo pangro kani pat kalong ka jing pen banana kaliang jong ka jeseng kan thai ka kinong isim banta haka jeseng kan thai KGP snat set ni ron 8,000 ka banlong haka riu tarik u September 8,000 ka badeka sisa jai yaki entry form naka benta kani la banyo naka office rekam jong ka jeseng kan thai KGP snat set ni tang hadu ka 8 tarik u September 8,000 adu ka por sifau sitang menstem adu sau sitang menstem yaki tisha bat ki chess number an sam hakalai bat sau tarik September 8,000 kanika jinga mare kabanlong haka riu tarik ka sisa jan kan sedang naka maukar community hall Shillong nadu kapor riu sitang menstem toki ba don interest kisomhawan le kumta tegi jing aingo ki bangilalum haka arpu
FM khas tiu in sapan gantang yakini kijing aingo. Tôi nhớ đuổi, học lấy ba chỉ pháp định, long cái buram đi cái tiếng cho mi cũng rồi, mấy long play chỉ bắt đáp được cái chỉ này, mấy long tân rai chỉ cái khu cái em chỉ vui vui, và cũng cái này cái bộ cũng try ngon ra qua cho mi, vậy cái ai cái beret, đồ cái khu pen cái tay cái cũng rồi. Pagkalong kabo may Christian ya kakam jeng kapalang. Badban pen kraw ka kerteng jome aplay. Kunang kerku yangi way kung syakri jome kukra. Panginang laban ay si kakam jome. To simti yangi kichingim jingi way kutray. Banlong kasaki kupuram na kerteng jome tray. Yarap yangi way kukra takani kapor. Ashwab nisias nguru yaka kubol mo syakri jome. Ngay ku try me dane ban grand dang jangi do pendap yu syakri jube do ben sima ko jube try maka ei ko dan ban grand kan ka por kan long de ka po jum sim jangi yarap jingi parlang ku try angin yo ban pedang ni ka tien jangi haki do lot ba ki chingem jangi yalam me kan ka po kan ra
But ki sngi chu ki ching em chu ki to da map ki pop ching po pon beshem ha ka ka teng chu chi su ni pa ni ki ni. Amen. Chúa bằng in nhựa ngầu các tin cái trong play in nhà ruai Chúa cái trên ruai cái aspa nhau phong bát aspa nhau phong pran cái bát reng Giêsu nong penem jonga ngawan ban sno tang hami ai kas nam bakor ko trai kan bat scam yanga akurung jome man ka sngi man ka por ai ngan ngau nami ka por ai ka jing ich ba jome kan te yanga ajan e jome ka jing ruai ka ba aspa nyau po baro lightly dit khot bat ka chorus Giêsu nong bên em trong ngawan pan sno tang hame ai kas nam bakor putrai kan Kem ya ngagrung jong be man kasgi man kapor ai ngan sgau na be kapor ai ka ching it ba chong me kan te yang a chan e chong me per te ching kela katam Abdin yang kan banga nang yan jan ya bingan cha lem ne bakla lagi bon gilan man kaski man kapor aingan sgau name kapor ai kaching it ba chong me kan de yang a chan de chong me abangan nang it yame atu banda jing im ka lawai ha jing in
ยิงพาสุจงมิตรายมันกาสกีมันกาปอร์ไองันสเกลนาบิกาปอร์ไอกาจิงยิดพาจงเมกันเทยังงาอาจันเอจงเม Ki pastor, ki wedon lang hagani kapur, ki temen basan, ki rang ba balang, bat ki long kmi, ki long pa, ki samla bat ki hap ki barit. Sa sin pat ngai khu blei pi, haga kerteng ka batiang, ka ba krau ba ka badon botam. Unang pen em ba I jongi ujis grace. Nong kong ngapen pau ka jis ngau eu blei ba hagini kitayo ngam simdas don hakamet ka basa ka baklan ula don rengkat lembat nga badu ada pedeng jong kani ka jingjer ho ba ka bayong kli hagini kisngi ngala ban pendap ela ka jong ka bentang ya kabakum ka program komiti jong kabalang kalasianya hangau beriu betlot bom dasyat daklan hakabormen ba hakaborpat bat ngai ku bleiru ya ka program komiti naga bentang kani tu bleiru isnei ban don rengkat lambat ngaru kani tungim pendam agi jing duai trai blei barupa jonga uba neng sasi simpat hakni ka por ngon ban pendam red apo ke selajat ke baku bat ke bakentang ke jome medip yang ngatana deng jong ka jing bom sai ke met kapan rei nangis kamba memem sim lai no yalo jong sekri ban pendap ya kani ka bentang ya gabamilas yania hanga trying adon kam ya ka jing ya pa ka jing kersan bor ka jome ba mi men kren men pen ngau tho hot ngala pen kren rei ka jing pen janai ka long na mi ka bon wan ban yar naga khet ka jing isnei ka jome tu isnei pan sim ya ka ni ka pot jong ka jing sakri ka jongi ha ka ni ka klem ma ro abangin sayo ban ngap bat ban saskor ya ka hi ka ba mi metan ban kren lang bau sekri batlan snyau yang ha ka ni ka pori ki jing tuai pediang ki jing ka pa ma plet kilat kirang kang ki pala ru ki ba pot amar ka ka teng utrai jong yu Jesus Christ ni no mi ta mi ban but kabenta kabangadon ban kren hagani ka por kalong kabangala sim naga kitab sam kalonong kabasan po gat khot kabakhat san bat gani gat khot ka ongkum ni bat to khot karpat hanga hagasni ka jingjenjar nyan pelaj yami Demen pendon buram yang kita kilong kikin naganika sam kabasan pro kot kabakhat san batu kot kerpat hanga hagasni kajing jenjar ngan pelaj yami demen pendon buram yang ini kalong kabenta kabangakwa bangi ini perkat lang
haganika por. Yaganika kitab Sam laju khot yaga ka kitab kajing ruai jong kajing sania how blay ubalong kajing i bad ublay jong kajing isnay. Kajing sania kawas kam kabadaga donut bad kaman sim baro. Kajing sania how blay hakipor baro jong kajing em. Wada pedeng kajing pang bad kajing sidong. Pedeng ka kot kakia. Pedeng kajing ngau si bad kuslai. Pedeng jong kajing ngau bha kajing em. Ni pedeng kajing pisa bakan jaman sim. Wada pedeng kajing ngau tenat bad kajing ngau hun man sim. Pedeng kajing bad kajing yale. Kajing em ni pedeng jong kasuk kasang. Pedeng kajing tenju bad ki eryong. Kiba syok kertep yagani kajing em. Ni pedeng kajing suk mensim. Pedeng kajing jenjar kajing em. Ni pedeng kajing kemen kemensim. Pedeng kajing tengan kajing kerdu. Ni pedeng kajing dap kerhai kaspa kapau. Namar kata kajing sania kajongi kadai banlong tang hau play. Hagi por paro jong kajing em kajongi kum kibriyo. Kijing ma, kijing kodet, bat kijing jenjar mensim. Bakrau kinamna ban pendu jing kermen. Yaga mensim kabla IT bat siani alot. Hagamon ublay. Hami atrai ngasyania. Kasam kabalai pawai kat kot kabanam kong. Hajing siania hagajing i. Bat hagajing isnei ublay. Ubagajing isnei jong u kane wam jukot. Briu. Nega briu ke ba em. Dang hagajing sok. Lam damat yagi jinge haganega jingem. Kajong ki. Haganega pertai. Kilong ki briu. Ki badan hapdeng ki jingma. Kilong ki briu ki badan hapdeng jong ki jingma. Don kama hablatan kasuk. Habawan ki jinge. Ni ki jing jenjar kensan haga jing em jong ki kinamla ban yang persya ban yale yaki kindu bor bat kinamla ban job yaki Kristan ni ka Kristan ki bom Jumat yaki jing bom Jumat ni yakendu yaki jing yaki jing tenju ni kijing jenjar haga jing em jongki kenamla ban ngau thu yaga jing kordor jongki jing jenjar kenamla ban ngau thu yaga jing kordor jongki jing jenjar haga jing em ka jongki ublay ubastat tang mauhi namar katau ai yagi jing jenjar yagi briu hagi briu bakin wan ni bagai yak bakin yakendu haga jing em ka jongki tam yangi kumki bangai ban hi kai yangi yaga lenti ka bangi dei banya lemdau blai upenuan yagi jing ngausi ktang bad yagi jing jenjar haga jing em ka jongi ki banget
Nginam la ban lai nagi pop jong ka jing ngau meng. Nginam la ban lai nagi pop jong ka jing ngau meng. Ban nagi pop jong ka jing ngau krau. Ngin klet ru ban penret yaladi akmat jong ublei. Ngin klet ru ya ka jing kerku. Kibau blei ulate haka jingem ka jongi. Ngin ngau sarong. Bat ngin nyau bagi ki paro ki bangiyo. Kilong daga jingla baga jing trei siton. Bat daga bor bat daga jing start ka jongi. Namar kata dei namar kata bau blei habau yo ya gani ka jinglong jong ki priu la klem das ngau snei la klem das ngau lem naga benta jong ki ban pelaj ya ki naga jing ngau meng ban nagi pop jong ka jing ngau krau ka jing ngau he bat ka pop jong ka jing ngau sarong ublei usneng ublei sempat dagi jing pang bat ki jing sitom dagi jing ngau si ki jing thang mensin bat dagi jing jenjar ban hikai bagi briu kin ngau tu ya lagi jong ki jing baklang nang bagi la ban phai sau plei bat ban wat ya ka bor jong bagi ni no ya ki lenti baman paro bat ban phai sau ki un ngau senei ya bat sau plei jong namar un mapar Isaya kalenang ka san phusan kat khat ka bat nyau dei leng ba ki jing jenjar bau briu ukloi anwat yu blei David aga sam ka bakhat pra kat khat ka bat riu uang ala ka jing pisa ngala khat kerpat au trai pan ngala ka ang hau blei chonga ulayos nyau ya ka tin chonga naga temple chong u bat ka jing ka ang chonga hakmat chong u kala poi seki skor chong u ngan khot kerpat yau trai ubalong ubadeyaro kumta on pen im yanga naginong sun chonga sam ka bakhat pra kat khat ka balai ikan mau bat ni yo kumno pagahana kajenjar kamensim namar kinong yale persa jongka namar kanong yale persa jongka kapinina dabalapan ki bitar khat yaka nangban pen khuslai yaka nabau trai ula penlengki yaka dana keblak thang kemensim jongka kalau khot kerpat haga keteng utrai kadayam kalau khot kerpat haga keteng utrai kadayam kada smai hakmat utrai bat kada kular ru kada om trai kipai lada sisa men kmi yaga jing jenjar ka sakri jome bat men kenmau yanga menom kletru yalaga sakri remenda ai kun senrang halaga sakri ngaru ngan IT yau hau trai Samuel ka nongkong kalunong ka nongkong ka khat ka khat wei trai ura kenmau yaga jing kerpat jong ka hana
Barulah pelat ya ka naga jing jenjar. Kala kha yau kun. Bat kala khot ya u Samuel. Naba nau try ngalapan ya u. Panongkong Samuel. Lenong ka banongkong kat khot ka ba arfo. Kahana kala pendon burom. Yau try namar ki jing leis nei jo u yaka. Bat kala ong kadonut jonga kale kemen hau try. Ya kareng jonga la pen kentiu hau try. La pliwang ya ka sentur jonga. Alor kinong syun jonga. Namar ngale kemen haga jing penim jongme. Om don ubaku kat utrai. Naba nalor jongme. Om don syu manu lemni. Om don umaus yang ublei jongi. Nongkong Samuel. Lenong kabaar kat khot kabanongkong bat kabaar. Tu khot kerpat hanga. Haga sengi kajing jenjar. Ngan pelat yami. Ki ben pendon buram yanga. Kijing jenjar kidon lagador. Kijing jenjar kidon lagador. Bat kalong ru kabakolor. Adu kata hau banget ne hagi banget. Kibas ngau thu ya ke jing trai jongka. Kaya lam yangi kibanget. Ban ngam kham jiliu. Sia ke thuai ka jing idba ublei. Bat sia ka jing em ka ba kenjaman sim. Ka ba thmai. Bat ka ba wat ya ki ba neng. Om ya ki ba ka kendam. Ki jing jenjar namar kata. Ki long ki ba kodor. Ka jing em jong ki banget. Ka ba nongkong ki jing jenjar ki long ki ba kodor. Ublei uju pendan kam. Ya ke jing jenjar. Kom ki atiar ka jing i ya ka jing im jong briu. Ya ke banget. Ni ya ke banget. Ubriu hi ummon. Bat ngau ba. Ya ke jing jenjar bakin wan. Ha ka jing im ka jong u. Ka jurong. Ka rukom jing long jong ki briu. Baus ngau ba. Ban kmi lenti. Tang ya ka jing ba. Bat ka jing kemen lenter ka jing em. Jong u. Om don u weiru. Uba kwa ya ki jing sidam. Ni jing jenjar ban wan. Haka ying haka sem ka jongi. David baro ki jing mot ki jing perkhat. Baro ki jing mot ki jing perkhat jongi. Ilong. Tang sapang kijing bha. Bat kijing kerku. Bagan saitam naga khet kijing isne ublei. Kumta kak din ublei ka ong. Namar bagi jing mot jonga. Kimlong kum kijing mot jong pi. Lamne kilenti jong pi. Kum kilenti jonga ong utrai. Isaya sanpusan kopra. Ubriu hi uwat. Tang ya kaba sok sudah. Bat usngeu. Bat tang kata. Kaba udei ban be brai. Bat ban im jing mut kliau. Henrei ublei utmu dakumui pat. Kumnu ban sandur ya ka jinglong jing em jongi kom ki banget. Bat kata ka long leng ba ka bat ka ding. Ban prang ya ka jing em. U banget. Yangi ki banget. Nang ba kata ka ba prang ya ka jing jong pi.
kabakam koridor yakak siar kaban jatno. Lala prang ru yaka daka ding on yo syam yaka kajing yaro bada ka buram bad kajing lam buram kajing penpau u Yesus Kristus siti kaban nongkong Petrus kalenong kaban nongkong kat khat kaban nyo larengi phai ban puli yaka kitab kajong Job Ngins ngau thu hadu katnu Ujob usha sitom usha jenjar hakamet tapat nagijing pang to jaw ibalapan kordit ya kajingim kajong ubapli ujob jua thia at jua dem namar kajing pen kordit kito jaw ya kalong raniang jong utrut yaladi daki terwiang kiu wat ka tengah jong uru kala isi yu kada ongru hau meyai ne kataru halaga jing janai tu kan tano yau play batu yap no atat job kalnang kabaar kat khat kabakandai Ujob hapdeng jong kijing jinjar sat kajing em. Dagaman sim kabadab jingkemen. Ula ong haka. Hakren kumakren kawe na kiriubi. Balay ngin pediang nakakiu blay. Yaga babha. Tingin ang pediang kabas niu. Hagani baro ujob simla lepo. Dala giramiang sentur. Usngau thu. Yaga jing kordor. Jong ki jing jenjar. Gom ki priu. Nyimla sya. Yaga jing jenjar. Nik nyom. Bat ni ut. Nik nyom bat ni ut. Habangi jenjar, habangi pang, habangi sngausi, habangi khuslai. Nrai ka don ka jing bha, hapdeng jong ka jing knyum, bat ka jing ut. Ka bha hiro ladangi knyum bat ni ut. Thang hakaman sim ka ba bat ka ba luet hakmat uplay. Uwa syachkor, bat uwa yu yangi. Hapdeng kijing kodit sat jong kaman si. Don napdeng jongi kibala klem da knyum. Bat klem da ut. Habawan lan share ni wan lan shop kijing jenjar. Bat kijing kodit haka jing em kajongi nea kijing kisem kijongi. David ru uknyum bad ut hakmat ublay. David ru uknyum bad ut hakmat ublay. Nakabenta kijing jenjar kiba be yagaman sim kajong. Saul usim Israel ube merat yu. Yu David nagaway ka jaka, syagaway ka jaka. Hangno. Habau David udon. Usim Saul rengkat baka kanun sipai. Jong u ilaj banuat yakaman sim jong David. Usim Saul uladei ban yap hagakti jong David. Henry u David simlak takti yau belas le jong terai. Absalom ukun jong uru uyang persya yalau jong kupa. David ulahab ban ino yalaka hima bat ka ket jong
bát dia ka khét im jong u ula phet bát ki nang but jong u ban pelaj yala ka man sim naga jing yap David simla kan ria no nakilenti utrai ulayam snau si thang hakmat ublei bát ula thelot yala ka man sim hakmat ublei wadap jing isnei dan ru ki priu ki bamla ban sha ya ki jing jen ja wat ban knyom persha ya ublei bát ban wat da ka wei pat ka lenti ban pelaj na ki jing jen jar bát ban kan taik no ya ublei isngeu kumbau play ula ino yaki bad umla shu ban ma yaki ya da ka ba penjenjar bad da ka ba pen kodit ya ka jingim jongki rai amla ban long kumta badu play jongi kamla ban long kumta badu play jongi Hapdeng ki jing jendar kadon ka jing in Hapdeng ka jing jendar kadon ka kti ka ba i jong utrai Jesu ya ka ba ngimla ban ngeu thu bat ban sempang satia ya ka jing i jong u namaria bo utrai i usneng bat usempat Yau kun baro yau bau pudiang Hebrew kat ar kat kot kaban riu Trai Jesu ubadap daga jing i bat ka jing ngau senei ya ka man sim bak kodor jongi kwa baka man sim kan thia suk lengai ha ka jing suk baka jing dap kerhai jong ka spa ka pro Henry ban ngam kham chiliu sha ka jing siam man sim ban theo hadu kanu ka jing siam man sim trong ka luet bat ka ha ki si jong ka jing dap kerai ki paro bangiyo na ki jing isnei bat ki jing kerku blai ladangila ban ngeu thu bat ban sempang ya ka jing jeliu ka jing i tu blai bagadon bat ngi insha ngeu ba klem knyum ei yau blai ukun sarong auria ubla penlut kai ya ka spa ka pheu ka bo layo no pa agi jing ngeu pa chong ka ne ka patai klem ngeu thu satia ya ka jing thang man sim upa jong ubayai ap padai khmi nanti ya ka jing wan phai pat jong chalau jong upa uba i jeu dei tat anda abaga nems new kalalap yu abalakut kalat amdan eyesu bon bam bat kaba abaga jinjar mensim kabajur dei hang ni ken bakawan kajing snow tu ya kajing i ba jong pa jong bukan mau hadu kanu kisakri upa jong ibadon kerhai kajing bam ngase hangni ngan sayap tangan ngase hangni ngan sayap tangan ngan yeng jot ngan lech selau pa bad ngan ong hau upa ngalale pop ya ka beneng bad akmat jong me
thì ngắm lòng siêu ô bà đây bà ơn khót u khôn trong này đô bên lòng yang công quay nơi cái sakri trong này gospel Lucas kalau nang ka khát san khát nhiều lúc khát khăn đại cái chính chân jar cái lòng cái bạc kodor cái chính chân jar cái lòng cái bạc kodor đại alam yêu priu saga jing semen sim ka bat mai bat ka baar ka jing jinjar ka ba kordo tam ubriu la ban im klem ublei hangnu hagani ka perthei pin sem bau briu uwat ya ublei ban yo ya ka guna na ka bentaki pop jong u ban penjem ya kata ka jing ngau pisa jing mut kabathar kum ki sia senyasni apo ka jing yatip lam jong u sapang ka pop lakha yau briu syagani ka perthei rangkat bat ka jing ngau thu sapang ublei bat sapang ki jing pen sitom jong ka pop kinong mani blei thau ru ki ngau thu ya ka jing pen sitom jong ka pop ki sim ya ki khun ban nya ha ki duan jong ki ban pen suk ya ka jing bitar ublei persya ya ka pop ka jing jenjar men sim namar ka pop kalong ka bak kodor hakmat ublei Andrei kanam long kabak kodor lemda kata ka mensim kawak lawat bat kala syam sisa yauta unang pelaj bat unang siuspa ubah sisa ban penjam ya ka jing bitar sela ublei bersya ya ka pop lemda kata ka mensim kala wat bat syam sisa yau tau nong pelaj bat nong siuspa ubah sisa pan penjam ya ka jing bitar sela ublei bersya ya ka pop tang u Jisu wana Nazareth ubala yap halor ka dingpna halum kalbari dei tang ma u unong siuspa boy sisa ubala kitno yaki pop jongi ke jing jenjar namar ka pop kanam long ka ba kodor kanam long ka ba kodor tam lemda kata ka mensim kawat bat pediang yau Jisu ubala yap bat bala siuspa dalaga jongkas nam na ka benta ka pop ubala mi patru na ka jingtan ubriu ula ban sungai om nadu ka donon ya ka bor ka jingmap ka wada ka snam Jesus Christ komta unam la ban pen scam ya ka bor jong ka jingmap ha ka donut jong u lemni unam siam ba unam ngau ya ka bor jong ka ha ka donut jong u ulong uba artatin lem da don ka jing kemen ha ka jing em jong u bat klem ka men sim ka jing ngau yau blei ubala thit ya u da ka dor ka snam jong u teng u yeng hap deng ka jing dum teng u yeng hap deng ka jing dum u yat sakma shani bat satai lem jing kermen ka jing aratin bat ka jing bom ngai pon sin
ka penduk jingkermen yau beliau wan boy sebneng. Kani ka jing atatin ka kem bat ka bat ya ka donut ubangay. Ban yo ka jing sngau skem ha ka donut. Da ka jing tray sim bakui. Bagas namu Jisu. Ka pen kuj ya ki pop baro. Bat ka hai ka jing map. Yau nong pop. Kalong ka ba korder tame. Jing kerku. Jing sok ka ba korder tame. Ha ka jing em jong upiu. Ka ba mi na ka ta ka jing ngau jen jar ka men sim. Ka pop ka pen pang pen jen jar. Ya ka men sim upiu. Un sin juyo tia. Juyo dem. Ladau yai sa ha ka pop. Henry yawo pai no shau blay. Ban pan map na u bat playa lagi jong ki pop. Ha u. Ulong ubay yai ne baru bahak. Ban map no ya kita ki pop jongi. Bat ban pen ku yangi na ka bom hak baro. Siti ka banong kong Yohanes. Lenong ka banong kong kat khot ka ba kendai. Bat ka balai, bat ka bakado. Ublay upen pau. Yala ka jong ka bor. Bat upen don burom yala ka kerteng. Habau pelat ya ki priu na ki jing jenjar. Ublay upen pau yala ka bor. Bat upen don burom yala ka kerteng. Habau pelat ya ki priu na ki jing jenjar. Ublay ulong unong sensar. Ya ka percay. Ubat usensar bu baik badu bu ranti. Badu penyat. Ya ka hapo ka bor jong. Upen pau yala ka jong ka bor. Kat kom ka jing temu. Bat ka jing theo jong uhi. Rahai jongi u Jesu Christ. Upen pau yala ka jong ka bor. Da ka bau dale da ki kamba. Upen pet ya ki kmat ki ba matla. Upen yat ya ki ba tko. Upen kot ya ki ba pangyang tholi. Upen im ya ki ba yap. Uyat halor ka duriaw. Upen kya ya ki ba syong ksud. Bat ubeno ya ki ksud ki ba pan kordet ya ki priu. Ki ksud ki septiang. Bat ki kongu ya ka hukum jongu. Ubesa ya ki hajar ki priu. Tangda ki santali ki pu bat atali ki doka. Udah hikai kumu bat donbor. Agat temple. Bat bala ong syafang jongu. Om ju don ubriu ubala kren kat kini kiktin. Lani le ya ki kamba kat kini. Lemdau blay ula don rengkat. Bat ublay hi usensar don bor. Hagani kapertay. Henry haba kapor kalapoy. Ya kabau try jongi. Uday ban syayap na kabenda kapop kapatay. Ula syas ngau ha lem dayale persya. Henry kum kalang brod hakmat unang otsnu. Jongka simla ang yala ka sintor. Lakem balaya lam yau syau pilak. Pada kemat ka dorbar ba kijiu. La sempat bat pensitam ben yau. Balarai penyam da kabasa narna yau. Namar kadei yau. Ban pendep. Ya ka hok kabau blay. Ula ai hau. Ula kiu halor ka dimpna. Ban sya. Na kabenta ki pop kapatay. Haga kalimat kabakado. Haga baula ai dino yala ka jong ka mensim.
ulapan pau yala ka jong ka bor di ka jing dom ka la don ha ka kendau baro na du ka ba riu baji hadu ka ba kendai baji hakmi ro ka jingkat ha ka temple kalakat aliang nadu najrong hadu hatabian bat ka kendau kala kenyu imau siang kila pedang ka kendau kala kenyu imau siang kila pedang bat ki jing tep kila ang bat sibun kimet jong kiriu khu kibla thia kila mi pat sibun kimet jong kiriu khu kibla yo thia kila mi pat Gospel Matthias kalenong ka ba arpun nhau gat khot ka ba sau pu san pu wei bat san pu ar hagi por jong ki jing pang men sim bat khuslai ulalong unong yarap ubah hajan hagi por jong ki jing jenjar abad hagi por jong ka khim khat jong ka jingem ublei simla ino ublei simla ino ya kita ki banget bad ki ba syania hau ibale ya ka mon jong u bad ki ba kongo ya ka hukum jong u angel utrai u ker saudong ya kita ki ba septing ya u bad un pelaj ya ki tap sam ka balai pusau kat khot ka ba nhau ublei ubu bej ubu ranti ya ki paro na ka benta la ka jong ka jing tmu ya ka jing em jong ki priu ya ki ba u i u pendan kam da ki jing jenjar ki athiar jong u ban hi kai ya u priu wa uns ngau thu uba kumno ulong haganu ka jakau dan da ka bau de bang le laun pai seu ble ne undang wat ya ka patai haga khem khat bad haga kutlot abag jing jenjar kiban ubriu dan jaga ubriu dan jaga agni ka pertai upai baduat ya ublei ubaim badu wasisa de lengba kijing jenjar bau briu neu banget ula banyo pat ya kijing kerku ibakan saitam aga jingim kajong kijing jenjar ilong namar kata kibak kodor tam haga jing em jong kibange badda kijing jenjar ublei upen pau yala ka jong kapor nang bagi priu kin pendan buram yaga kerteng jong padu khot kerpat ana haga kerteng padu khot kerpat hanga haga si kajing jenjar nan pelaj jami di men pendan buram yanga ublei na kabenta ka buram jong and penwai no ya ka ni ka jing sakri ka jongi ka ni ka por in wai ya ka jing wai ka balai spa san thu kandai na ka batmai bat lai spa andru fo na ka barem bat hadin katangan khot I pastor pi maulong
Và in duai bat in perlaj ru dagi jingkerku penwai. Jisu long ulok bagodor. Haba jing jenjar yanga kiban. Un penkuya donut baswai. Bor bat jingai uai. Jisu long ulok bagodor. Kumtu paro sau telikit khot bat ka chorus. Lai spa san pokendai. Giêsu long ulong bagodor haba jingjen jaryanga kiban un ben kya donut baswai borbat jing ai Giêsu long ulong bagodor Giêsu long ulong bagodor Giêsu long ulong bagodor habakelon unyaram habangakot unjubam Giêsu long ulong bagodor Thằng Giêsu long ulong bagodor Jing su bat jing ngen men sim ai các sang ti klan jong bu nga shan ya ngam shep ting shu Giêsu long ulong bagodor Giêsu long ulong bagodor Giêsu long ulong bagodor habakelon unyaram habangakot unjubam Giêsu long ulong bagodor langayan leng bam in jings si bat jing at pelung ka chor tan trim ngam shep ting an ken ran nong pen im udon hajan Giêsu long ulong bagodor
Giêsu lòng u lok ba cordor Giêsu lòng u lok ba cordor haba kelon unyaram haba ngakot unjubam Giêsu long u long ba cordor anda wai jing im nan poi ying bat ki lok ki balalen Shakman in sayar wailang baro ya ujiu nomban yaro Giêsu long ulong cordor Giêsu long ulok ba cordor Giêsu long ulok ba cordor haba kelon unyaram haba ngakot unjubam Giêsu long ulong ba Lagi tuai. Nyayu ya me abalai leng bah cukan kapor kawakum kabalang nilayo bagi sengi kerteng joma akan gayeng kabakantang joma. Nama kata ka kontra tu isai ben kerku jika wei pa ka benta ka bangila pendap akan kapor makin long kejing ubi ka pamen chem skopha. Lembru badi kan kabor kabala pun sengaru syakri joma kan long kabor nang ta jungi langkum kabalang hi parak wei. Pani dwairu nang ta syakri joma kontra manang penyoh u ya kamat ke wasyak ke bakhlan. Pat kamtam ya kontra ba unang la manyai peteng man syakri ma hakipor paro. Padah bangin sami no nak ni gayeng ka bakantang joma. Kerpa di kejing ba ka jong blei ka kajing ai ka jong Jesus Christ lamba kajing selok ka jong mensim aku. Ini kajing kerku jong kilai away ke lorkat bala ka balang ka joma. Lemlu bat kirungat hang ne bat leng setelah ka perthai. Menta syadu ki bam jukot ru. Amen.